Balei ka jylla jong ngi ka la teh mraw haduh mynta, balei ka jylla jong ngi ka duk haduh mynta, balei ba ki ïakren shi ïakren ïa ka ILP, hynrei kam don ei ei kata ka ILP, kam don jingmut ei ei ka ILP ba kan wan ha ka ri ka jong ngi. Namar ngi ki paidbah ruh kiba ym ai jingshaniah jingkyrshan ïa kata ka ILP. Namar ngi kiba trei ïa ka kam kaba don kine ki guest house ruh, lada ki briew kiba mut ban sah tang san sngi ki sah sa 10 sngi, katno ngi nang myntoi. Bad ba kito kiba die ki marbam mardih ruh kiba don shaduh sha ki tourist spot ruh, bad kino kino ki kali kamai ei ruh ki lah ba kin ïoh kam ïoh jam na kine kiba nang sah slem. Namar kito kiba shu wan shi sngi ar sngi lei lei ki la book la ki kali la jong. Ki la book nangtei na Assam, kim ai jingmyntoi ei shuh ïa ngi. Te mut ka dei kata ka ILP kaba ngi hap ban pynshai. La kata ka ILP ka dei kaban wanrah jingmyntoi ïa ngi ne kan wan pynduh jingmyntoi ïa ngi. Bad nangta pat, bad kita kiba ïadei bad ka ILP, kita kiba pan ïa ka ILP lei ki dei kiba sngewphylla bha. Namar ba kito ki dkhar kiba ki ju phah leit pynphai noh ba ki wan kham kot kham sla. Hynrei ki dei kito ki juh kiba nga ju tip, ba nga ju don kita ki nongtrei kiba ki ong, phi pan ki kot ki sla, ma nga leh ïoh tu kot sla, u ong. U la kren Khasi sha sha uta u Bangladeshi uba ïa sah hangtai ha Jhalupara, uba ju wan wad kam na nga, u ong, ma phi hangne ne kos, u ong, ne kos leh to. Kos leh ïoh ma phi. Kumto shi sngi ar sngi shi taïew ar taïew kwah kot, u ong kumta. Lait nangta ma ngi kane kane la ai, donkam kot re, u ong. Te ka dei kata kaba nga shu lyngngoh, mano ba pan kata ka ILP.